ka Nyautrap National Youth Movement HNYM kalapha ka khubor ka baklan sa sarkar jalla bakamde ban ajing bit yaki sanatan dharmi Hindus ban penlong ya ka jingalang yalap ban penlong ya masi kum ka kemi kari India hanong ba Shillong haka artare gurisau arhajar pusau kumban syukrau bakatay ka kanhon niam kabasyim baka masi kamday kamarat henry ka kemi kibadang penyat penlong ya kani jingalap gau pratesta andolan hakaleng kari India bat kitmuru ban wan sa Shillong ban penlong ya kadwaj sthapana Bharat Yatra KHNYM lingba ki noi lam jongka kabakan thop yo ba Louis dot tadong president baru ba Marshall L Nonglat vice president haba kran sikilat pathai khubor haga khat saw tare unai lur arja arpusaw kilaong bagane ka sen jam da kate ka kenhun nyam ka long ban keput ya ka jingbam yo ban penong yatra hamau jembun ta ka jing wan jong kini ki kenhun Hindu ki bawan ki baong ba in khang no e ka bam do masih bat ngin bu ya ka masih kum ka belai bangin mani ai yang nak yang keseng itu yang ni kan tak apa syai, kabedi berkata ya kini ki Hindu ngi hakari kaba ngidan tak jinglat luat, kadang nak constitution kaba ngidan kata freedom of religion, ni kata kaba manu ngila ban ya lah kejong kata dustur ka company niam ni bro, dia kaba ngi ong ya gitu ki shit niam ro ngi ong ba nak yang keseng hidai ni kem khang ya kilo bakin penlong belai ya kata kamasi bat makiro kim dan hap bakin khang yang ingin pam ya kamasi tela da maki kim kwa ban mani belai kini hang ni habo ajala jungi ro kum baki la dan ki Hindu ki ong ba kamasi ketika belai juki ngi kham ni khang ya kata kajing mani belai juki ngi kham nakaliang jongi tharai pilai ba ajala jungi la kadang de kata ajala Kristen abagi nambun ki Kristen andai nakaliang jong kaniam ka jongi nakaliang ka barang Kristen kham ni khang ya kita ki Hindu ban ong ba pi ya bamdo no ka masih dia ni kentu ni maham lo ya kani ka sanction niam kani ba nai wan tuklar ya ka riti ya ka dustur nai wan tuklar ya ka ka ba ka jala ka jongi ka ya nambar ba ni bam ya ka dinga doa ni bam ki ge ro kai naman ka ditang ka jinget kani ngala su thu shai ba bali ki kwa ban penlong ni ka masih kum ka blai ne bali ban khang ki ban bam do masih ro ka long ba ka de ka jinget niam tementa ka kani ka bak kiwan ban li hang ni kadi ka revenge bagi sim na menta ka mau jumbun man hakani bagi kamyo ban li kita kenal ki kwa bakin dat ki kwa ba la long na kuma fila yu hi kadan ka team jong ka RSS hi ka bak ka shai bang ni kwa ban kala ya ka India hi bro aku bai kum kata ka wai ka Hindu sem ne kata ka jalla o ka ri jong ki Hindu TV ni ki bro ka jing stang telarang ngim kendet man riau larang ngim dan kata ka jing ya teli hi kum mangi ginong khmi ginong pai ki sang balang ki papier bangin ya ngin ya persha la ni ngin ya pen lang ya ni ka jing tmu jong ki te la sai yo le si kum no ki la man le ai te sa ka wai ka baan nakaliang ka sang ngin sa pen khria ka siti bangin ibu hapo DC office ba umbet ban ai permission kumnya kini ki namar kini ki la shai kin wan ra ka jingman saw kumangi la sutu shai bala chai laja ka disi ka ai permission ya kini ki jingya rally jongki te nakaliang jongki sang phalang ki dan ki parsha dan ki patba ki bathut te kan mi kanu ka jingya thma ha pareng jongi kan wan ra ka ka saw o ka baman saw kene ka gau Bharat Yatra organization juga Hindu kene amde tamenta bakal sedang wanra kata gajing susit dia maki ha kaba artarik kin sawan pelong ya kata gajing karali jongki nangta kin pentep lu saya dari India berkawai bat kamtam hane ke jela ke joni kaba bon pat Kristen ban ongba ngide ben mane no ka masih bat pen itu ya kata ka masih ka kame jongki kumalakrang vice president ngaso menontakan ne kini kisinya Hindu wan percet tma ni hari jungi namar ba kajing ya sha jungi kadam laupot lada pitom yo palat yo pot ngembat se ketika artrek lada ke deputy commissioner ka ai ya ka NOC bakin ya gani garali balarak sarkar jela ka aila ikini bakin wan perbana kata ngin penbethai Shillong ka artrek perkara lupa ki pulat perkara lupa ki tu ki atiam jungki sarkar artrek ngin mi domap haka artrek bang nyemtep lada kita ki breu kita khar Hindu ki ban persiat thama ne nyemtep kan ja yu ki kane ble tang kaching berngam kane kadai
ka jingkular jong kasang ya ka ba ha ka artarek wat wan le balan start eru ama pokari jong kan ya gede gari jong kat kum ka sik shedem dai mangi ka balong trai ndai kan yam Hindu ndai ka sarkar dai mangi balong trai na ta na ka sarkar jong kontra kambet ban ai kadu ka komen ban ong ba ngisha yaki ba kinwan ya namar gede kamnyam juki wat wara niam ha ka demokrasi kata gede ka message ka ba clear sa ka sarkar konra sangma. You should remember that this is not the Hindu country, this is not the Hindu state, but this is the democracy, this is the democratic state. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya